Nakaliang jong ka Neutral Border Dispute Redressal Forum bar ka kham state doing la de pha ko joint representation jong menteri rang ba do jong sarkar jela ka jongi haka bang la pan pa ka jong pursha halor ka jing pursyang ka jing peteng jong sarkar Assam ban shna ya ka police outpost hang thia po shong saba ka bahab po mojam block 1 hakipor ki bala dem ka sarkar Assam bala pursyang ban shna ka ni ka police outpost le na ka daw jong ka jing pursha jong ipai ba ki kasih benar ki jongi ki benar ti thain kla don ka jing te circular ban sange no yang ni ka jing shna hendai mentang ilai bang la yo khobor ya ka bala penting naru no po office jong deputy commissioner ba ka don kidak kishin ba ka sarkar Assam kadang peteng ban shnai ti police outpost ka balong tung ka jipun khain ya ka jing te circular pregini ki arti jela nakale ka jongi forum ila kentu ya menteri rang ba do jongi ban simkhyai ni benta kanang ba nginla ban yada ya kipai ba ki jongi ki badan ha kini ki thai ke jing pusyang jong sarkar Assam ban wanra ya kini police outpost hakeling ki thai border ki disputed area kalam kumsi benta ban kini no ya upur usam jongi dah kini seni ngila penting harus kawai ka khobor ba nakaliang jongki official jong sarkar Assam jong ka Karbi Anglong Autonomous District Council kila awan ban inspect ya ka police outpost ka bathamai hang the po khat khasla kanir ko bahap apo ka block 1 baraka khobor kiba layoi mana kalian kini ki officials ki balawan ban inspect ya tiga jaga ki labu ya ka jungkular ru ba po system kin sina ki boundary walls kini borok kin monra ka jing ya ki pai ba ki jongi ki dok ki sinam ki jongi basa ki thai kini ki but jong sarkar Assam ha kharteng jong police outpost ha kharteng jong university ba ki government ko pair ban tu no ya upur usam jong jela ka jongi na taka daw nakaliang ka jongi ngila banjur ya umutin ang ba jong sarkar jela ka jongi wahoy ngidang yakun ya kaya khlam lajan asne menta hene ka khlam jong ubodar ngila yakun nadu umyo puar bar hadu mentaru ki pajba ki basa akni thain bodar ka jongi upur usam jongi udang pangsa bar le si kala de ka pore sarkar jela bakunum le matla than ni ki thain sathe bukan pet benia ya kibut kibaka sarkar Assam pa penunkam man kini no suki pasuki yo pur usam jongi haka chithi ki bangila pha so u mentrang ba ila ai ki jumut ba on constitute no da boundary commission ta kirki bat ban bu do ka por man pendep iki kambaro namala ding imlak man le ban simkhya ya ka ya put usam jongi le sekan wanra ka chinge ka bakhraw ba dei tangi tu ki pai ba ki basa tu ki khaput and what yani kinong shlong kum nakal lamba kani ka lat patai khobor chiki pai ba ki basa chiki thain khaput hene hakini ki thain sor khapsar keleng akwa ba ngide don rekat bat ki pai ba ki jongi ki perdok ki prasnam jongi sati ki thain khaput ka jing sa ban ban ki jongi ka jing sa e ban ki jongi klem kono kalat jing ada nak sarkar jela ka jongi ki MLA ki MDC ki badai negeri constituency ki thu e ki ta ki por thabut hene no kapor ka jing sa ban ban ki jongi kalong persya ya kalong bre man bre compare lang isa apo silong hene ngiri benton kata ka jing snyo ka jing tharang bau put usam jongi un bai nyo ikmil tim ne kaliang jong menteri rang ba jongi par kham tam me hadin ka jing kran jongi sembut menteri showa collection MLA ka bala dap ba kilabu na kaliang jong ka seng NPP bau put usam
kadai kamat bah kamat do ke jongki mentak lak lai snem impat I kenu kalat nanti dengan yang sorkar jela bukan sim banyada yo put usah mujongi kunan dengan yang jongi kerpat yang sorkar ban sim kya bat ba ka subject jonga boundary kan dei tang ka subject ikun election hande kadai ka subject ka ba songkhya songnya bang dengkam palat man penbet jo mardor ki MLA ki MDC ki badai nakri constituency ki thu e ki ta ki por thabul hene no kapor chakapor kajing syak ban pen ke jongki kalong persya ya kalong bre man bre compare lang isa apo silong hene ngiri benton kata kajing snyo kajing tharang bau put usam jongi un bet nyo mentak lak lai snem impat I kenu kalat nanti dengan yang sorkar jela bukan sim banyada yo put usam jongi kunan dengan yang jongi kerpat yang sorkar ban sim kya bat ba ka subject jonga boundary kan dei tang ka subject ikun election hande kadai ka subject ka ba songkhya songnya bang dengkam palat man penbet jo mardor agni than border ka jongi uput usam jongi udang pangsa bat le si kala dei ka por ka sorkar jela bakunum lek mat lak than ni ki than sethe bukan pet bnia ya ki but ki ba ka sorkar asam ba penunkam man kini no suki pesuki yo put usam jongi haka chithi ki bangila pha so u mintrang ba ila ai ka jumut ba on constitute no da ka boundary commission ka kirki bat ban bu do ka por man pendep iki kambaro namala dengan imlak man le ban sim kya ya ka yo put usam jongi le sekan wanra ka jinge ka bakhraw ba dei tangi tu ki pai ba ki basa tu ki khaput andai wat yani kinong shlong kum nakal lemba kani ka lar patai khobor cheki pai ba ki basa cheki than khaput hene hagini ki than sor khapsor keleng akwa ba ngi de don rekat bat ki pai ba ki jongi ki perdok ki prasnam jongi sati ki than khaput